Kam na liang jong i la seng. Mut wa ju i em shim khia kine ki Minister Transport. Hawi to mut i shapoh i seng khia ni na san ruh bnai. Wa ju i em MDI. Te ju i sñiaw eh ni mynta ka kam jong paidbah. Lada em ka jingduna. To u DTO wa to u paid. Wa shim khia mut pyn-ar tylli kine ka kam wa to wa MDI wa em la san bnai bnai. Te shu wi le mut kyrpad i mut na liang transport. Sñiaw bha shim khia ki to wa kane ka checking i na mane la duh mih snem thymme um em u shim khia ki. Sñiaw bha mut kane ka sorkar wa em katte mut wa sorkar MDA to u shim khia ki to u pait ki i wasu man ka bnai. Ïoh katte dang bun kine ki kari mut wa kamai be-aiñ kine i hapoh Jaiñtia ni na liang jong i ka seng mbang se i hap pynsñiaw sha phi ki sorkar mut wa to u pait. Wa em ha ka sorkar MDA sñiaw bha shim khia. Hawei to ka kane ka kam. Da ïoh i la da jia wa kam kine kari ïoh lad ki kamai. I shinu kamai da ïoh kate wa kari wa ïap phut ïap sla le wa wan kylleng sudong. Hap ki kamai shapoh ka i seng khia shini. I na liang i mut kyrpad jur ïa sorkar shim khia ki. I leh khnang ïoh jingmyntoi lang hi, mynta ruh i hi shu mut la jia ïoh kam i bang sei ka permit jong i leh hap kamai kam kamai kita ruh bun. Na liang jong i ki sukot khursla la dei wa shim khia ki bang sei i hap lai da ka wi ki mati. Nangta i mani sñiaw bha sorkar phah smat u MDI. Awe to wa bun kari be kamai be-aiñ hapoh ka i seng khia. Khnang ïoh u him action ki mut wa jingdawa jong i paidbah.